pynpaw ïa ka jingsngewnguh nyngkong ïa U Blei ha kane ka sngi, ha kaba ngi don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ngi don ïa uta uba ïeit eh ïa ngi, uba long U Jisu Khrist, uba la aiti ka jingim jong u na ka bynta jong nga bad jong phi. Ngi long kordor palat ha khmat jong U Trai. Phi long kordor palat ha khmat jong U Trai. U Trai Jisu u map ïa phi, u pdiang ïa phi, kam pher kumno phi long. Phi long kiba la ïeit eh da U Trai Jisu. La phi sngew bym don ba ïeit ïa phi, tang ba U Trai Jisu te u ïeit ïa phi. Bad phi long kordor ha khmat jong u. U kwah ïa phi ba phin wan sha u namar u kwah ban thaw thymmai, ban kyrkhu, ban pynkhiah, ban leh kam bah, ban kyntiew, ban rah, ban pyndonburom pat ïa ka jingim ka jong phi sha shisien pat. Ta ka daw shim ïa ka sienjam ban phai sha u namar u pdiang ïa phi, kam pher kumno phi long. Baroh na pdeng jong phi, phi don hapdeng ki jingeh, phi don hapdeng shibun ki jingjynjar, phi don hapdeng shibun ki jingtlot ki jingduna. Tang ba tip ïa kane kawei, ba uta uba la sdang ïa ka jingleh babha ka jingim jong phi, ma u keiñ un pynjanai ïa ka jingim ka jong phi. Phim pat wandur, tang ba phi don ha ka lynti jong ka jingpynwandur ka jong U Blei. Phim pat janai, tang ba phi don ha ka lynti jong ka jingpynjanai ka jong U Blei. U don U Mynsiem Bakhuid uba trei ïa ka ban pynjanai ïa nga ïa phi ha ki sngi baroh, ha ki por baroh. Ta ka daw wat ju duh jingkyrmen ïa lade, ïa ka ïing ka jong phi, ïa ka lawei ka jong phi. U don U Trai uba pynjanai, uba pynwandur, uba pynitynnad, uba pynbha, uba pynpoi ïa ngi sha ka jingthmu ka jong u, uba pynpoi ïa ngi sha ka jingim kaba la kyrkhu nangne shakhmat. Ïeng skhem, snoh skhem ha U Trai, namar u tip, u sngewthuh ïa phi, u sngewlem ïa phi, u ïeit ïa phi, u don hajan jong phi. U ïeng ryngkat bad ma phi, un ym ïehnoh ïa phi, un ym kyntait ïa phi em, un don ryngkat bad phi ha ki por baroh. Don ka por kaba phi sngew kumba phim nang ban ïeit ïa U Blei, hynrei u te u ïeit ïa phi bad un ïai ïeit ïa phi haduh kaba kut jong ka jingim ka jong phi. Uta u dei U Jisu Khrist uba nga phi ngi shakri. Ïa ngin jied ban phai sha u, ban shaniah lut ha u, ban ai shuh shuh ïa ka jingim jong ngi sha u. Un ïoh lut ma u ïa ka jingim jong ngi baroh, khnang ba un ïoh ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong u ha ka jingim jong nga jong phi. Phi tip ne em, ïa ka lawei ka jong phi U Trai u la dep ban pynkhreh ka lawei kaba phyrnai na jong phi. Kaei kaba phi mad mynta, kaei kaba phi shem mynta, phim long kumto em. Phi don ha ka lynti jong ka jingkyrkhu, phi don ha ka lynti jong ka jingpynkhiah, phi don ha ka lynti jong ka jingpynmanbha ka jong U Blei. Phin ïohi ba U Trai un ïeng bad phi, tang ka jingseisoh suda, tang ka jingïohnong, tang ka jingjop kan wan ha ka jingim ka jong phi. Ïa kane ka sngi ngin jied ban phai sha u bad ban shakri bha ïa u da ka dohnud ka jong ngi baroh. Te shuwa ba ngan duwai na ka bynta jong phi kane ka sngi ba U Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi, kane ka por te ngan leit sha bad nga ban pule ki kular jong ka ktien ka jong U Blei, kiba U Blei hi u kular na ka bynta jong nga bad jong phi. Te shuwa ba ngan pule ki kular ka jong U Blei, nga kwah ban ong kumne. Ainguh ïa ka jingbha ka jong U Blei kaba u la leh ha ka jingim jong nga jong phi. Phi tip ne em, ha ka por ba ngi nang ban ainguh, ban sngewnguh, ban pynkhraw ïa ka jingbha ka jong U Blei, ka dei kata keiñ ka por kaba U Blei u ïaleh ïa ka thma ka jong ngi. Ka dei kata ka por ruh kaba ki nongshun, ki kyllon, ki bor jong u Soitan, ki bor ka pop, ki bor ka jingpang, ki bor jong ka jingsniew, bad kito ki briew kiba shun ïa phi ruh kin saphret, kin duh bor. Kan kyllon ka bor jong u bymman ha ka jingim jong phi ha ka por kaba phi nang ban ainguh, ban pynkhraw, ban pyndonburom ïa ka jingbha ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. To ngin ïa pule bad nga na ka Jingrwai Sngewsynei, ka ong kumne, sngap, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 25, ka ong kumne. U Trai u long uba bha ha kita kiba ap kyrmen ha u. Shisha ka dei ka dkhot kaba bud, ka ong kumjuh hi. U Trai u long uba bha ha kata ka mynsiem kaba wad ïa u. U Trai un pynpaw ïa ka jingbha ka jong u ha kita kiba ap kyrmen ha u, kiba wad ïa u, kiba shaniah ïa u, kiba ngeit ha u, kiba phai sha u. Lada phi long kumta, ngan ong ïa phi, phin mad ïa ka jingbha ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Ka khraw pat ka jingbha ka jong U Blei ha ka jingim jong phi lada phi nang ban wad ïa U Blei, ban ap kyrmen ha u. Da kaba ngan ai ïa phi da ka nuksa kumne, peit. Phin pule ha ka kitab ba 2 Chronicle, ka lynnong kaba 20, shaphang u syiem Jehoshaphat. Une u syiem Jehoshaphat ha ka lynnong ba 20, la ker tawiar ïa u da ki nongshun kiba mut ban wan ban hiar thma ïa u, ban pynjot ïa u, ban pynïap ïa u, ban hiar thma ïa ka hima ka jong u. Une u syiem Jehoshaphat u dei u syiem uba ïeit ïa U Trai. Ha kaba kum kata ka por u leh kumno une u syiem Jehoshaphat? U wad ïa U Trai, u buh ïa ka jingshaniah ka jong u ha U Trai, u peit sha U Trai, u phai khmat sha U Blei, u pynrit ïa lade ha khmat jong U Trai. Bad namar ba u leh kumta, U Blei u pynpaw ïa ka jingbha ka jong u ha u syiem Jehoshaphat, namar ka ktien hi ka jong U Blei ka ong, U Trai un leh bha ha kita kiba wad ïa u. U Trai un leh bha ha kita kiba shaniah ïa u. Kumta U Trai u leh bha ha u syiem Jehoshaphat, namar ba u wad ïa U Trai, u shaniah ïa U Trai. U Blei u ong kumne ïa u syiem Jehoshaphat, ko syiem Jehoshaphat, wat sheptieng lymne wat khaw eit. Namar kane ka thma ngan ïaleh ma nga, kane ka thma, ong U Trai. Kane ka thma kam dei ka jong me, ka dei ka jong nga, ngan ïaleh ma nga, ong U Trai. Kumjuh ruh lada phi pule ha ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 14, U Blei u kular kumne ïa kita kiba wad ïa U Trai, u ong kumne, U Trai un ïaleh na ka bynta jong phi. Sngap, U Trai un ïaleh na ka bynta jong phi. Bad une u syiem Jehoshaphat, phi tip ne em, namar ba u wad ïa U Trai, U Blei u ong, ngan ïaleh ma nga, ko Jehoshaphat, ïa ka thma ka jong me, me wat sheptieng. Bad u Jehoshaphat ryngkat bad ki shipai ka jong u ki leit sha ka madan thma. Ki leh aïu hapoh madan thma? Ki rwai, ki ïaroh, ki pynkhraw ïa ka jingisynei ka jong U Blei, ïa ka jingbha ka jong U Blei. Da kaba ngin pule bad nga ha ka kitab ba 2 Chronicle, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 21, ka ong kumne, sngap. U Jehoshaphat ryngkat bad ki shipai ka jong u ki rwai, ki ïaroh ïa U Blei, ki ong kumne, to ainguh ïa U Trai namar ka jingisynei ka jong u ka neh junom. To ainguh ïa U Trai namar ka jingisynei ka jong u ka neh junom. Katba ki dang pynkhraw, ki dang pynkhraw ïa ka jingisynei ka jong U Blei, ki pynkhraw ïa ka jingbha ka jong U Blei, ka dei kata ka por keiñ kaba U Blei u wan ban ïaleh ïa ki nongshun ka jong u Jehoshaphat. Ha kaba kine ki nongshun jong u Jehoshaphat ki leh kumno? Ha ka jaka ba kin hiar thma ïa u Jehoshaphat, ki ïa hiar thma pynban para ma ki, ki ïa leh thma pynban para ma ki, haduh ba para ma ki ki ïa pynïap bad ki kyllon ïap lut baroh kine ki nongshun jong u Jehoshaphat hangta hapoh madan thma. Ynda u Jehoshaphat leit sha ka madan thma, u ïohi ba une u paid ïapom baroh u nongshun u la ïap lut ha madan. Bad kaei ka jingmih nangta ka long, kine ki jong u Jehoshaphat, ym tang ba ki ïohi ba ki nongshun jong ki ki kyllon, hynrei ki ïoh ban lum lut ïa ka spah, ïa ka jingkynshew kaba bun na kata ka jaka jong kata ka thma kaba ki leh. Ki lum ïa ka spah bad la kyrkhu ïa ki ha kata ka madan thma. Ka daw ka long ba U Blei u pynpaw ïa ka jingbha, ïa ka jingisynei ka jong u ha ka jingim jong u Jehoshaphat. Namar ba u Jehoshaphat u la nang ban ïaroh ïa ka jingisynei ka jong U Blei, u la nang ban ïaroh ïa ka jingbha ka jong U Blei ha kaba kum kata ka por. Bad U Blei u pynpaw ïa ka jingbha ka jong u da kaba u ïaleh ïa ki nongshun ka jong u Jehoshaphat. Ym tang kata ruh, ba la kyrkhu ïa u Jehoshaphat ha kaba kum kata ka por. Kaei kaba nga ïoh ïa ka jinghikai na kane ka ktien, kaei kaba nga ïoh ïa ka jinghikai na kane ka ktien ka jong U Blei, kata ka long kumne. Haba la ker tawiar ïa phi da ki nongshun, haba phi ïohi ba tang ka jingeh, tang ki briew kiba shun ïa phi, phi ïohi tang ka jingdum kaba ker tawiar ka jingim jong phi, tang ki jingsniew kiba ker tawiar ka jingim jong phi, kata dei ka por kaba phin pynkhraw ïa ka jingbha ka jingisynei ka jong U Blei. Ainguh ïa ka jingbha ka jingisynei ka jong U Blei kaba ïai thymmai man la ka step. Nang ban ong, Trai, nga ainguh ïa ka jingbha ka jong me. Trai, nga ainguh ïa ka jingisynei ka jong me. Dei namar ka jingisynei ka jong me ym shym la bam duh ïa nga. Ngan ong ïa phi, kata dei ka por kaba U Blei un ïaleh ïa ka thma ka jong phi. Bad phin ïohi ba ki nongshun kiba wan pyrshah ïa phi kin kyllon. Phin ïohi ba ka atiar pyrshah ka jingim jong phi kan ym lah kam. Bad un nang kyrkhu ïa phi ha kaba kum kata ka por, haba phi nang ban ainguh ïa ka jingbha ka jingisynei ka jong U Blei. Peit nuksa kum Jehoshaphat. U Blei u ïaleh ïa ka thma ka jong u Jehoshaphat bad la kyrkhu ïa u Jehoshaphat ha kaba kum kata ka por. Dei namar ba u Jehoshaphat u rwai da kaba u ong, nga ainguh ïa U Trai ïa ka jingisynei ka jong u kaba neh junom. Ai kan long kumta ruh, to ngin sngewnguh ïa ka jingbha ka jong U Blei. To ngin sngewnguh ïa ka jingisynei ka jong U Blei man la ka sngi. Phin ïohi ki kambah ka jong U Blei kin jia ha ka jingim jong phi. Phin ïohi U Trai un ïaleh ïa u nongshun jong phi uba long u Soitan. Un ïaleh ïa ka jingpang ka jong phi. Un ïaleh ïa ka jingduk, un ïaleh ïa ka jingduh kyrduh. Un ïaleh ïa kita ki briew kiba shun ïa phi bad un kyrkhu ïa phi. Bad U Trai un leh kambah ka jingim jong phi, phin nang pynkhraw ïa u. U Blei un kyrkhu ïa phi da kane ka ktien ka jong U Blei. Ïa ngin sngewnguh ïa ka jingbha ka jingisynei ka jong U Blei. Ïa ngin leit ha kane ka sngi sha ka jingïaseng. Ïa ngin shakri U Trai. Bad ïa ngin ainguh beit ïa ka jingbha ka jingisynei ka jong U Blei man la ka sngi nangne shakhmat. Kane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi. Nga wan ha khmat jong me ko Trai ban duwai na ka bynta kine kiba sngew ïa ka ktien ka jong me baroh ha kaba kum kane ka por. A Blei, ïarap ïa ngi lang baroh ko Trai ba ngin nang ban sngewnguh, ban ainguh ïa ka jingbha ka jong me. Shisha dei namar ka jingbha ka jong me ngi long kumne. Bad dei namar ka jingisynei ka jong me ym shym la bam duh ïa ngi ko Trai. Bad ka jingisynei ka jong me ruh ka ïai thymmai man la ka sngi, man la ka step ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Ngi tip skhem ko Trai haba ngi nang ban ainguh ïa ka jingbha ka jingisynei ka jong me, ko Trai, kata ka dei ka por kaba me ïoh ban pynpaw ïa ka jingbha ka jong me ha ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei ka por kaba me ïoh ban ïaleh ïa ka thma kaba ïa ka jong ngi ko Trai. Haba me ïaleh ma me, tang ka jingjop suda ko Trai. Ym don nongshun ba lah ban ïaleh ïa ngi haba me me ïaleh ïa ka thma ka jong ngi ko Trai Jisu Blei. Namar ym don ba lah ban jop ïa me. Me hi me jop ma me ïa ki nongshun ko Trai Jisu Blei. Bad ka dei ka por ruh haba ngi nang ban ainguh ïa me, ka dei ka por kaba me ïoh ban leh ki kam bah ruh ha ka jingim jong ngi. Kumba u Jehoshaphat haba u nang ban ainguh ïa ka jingisynei ka jong U Blei kaba neh junom, kata ka dei ka por kaba me me ïaleh ïa ka thma ka jong u. Me la pynkyllon lut ïa ki nongshun ki jong u Jehoshaphat. Bad me la kyrkhu ruh ïa u Jehoshaphat ha kaba kum ka dei ka por. Ïarap ïa ngi ruh kumjuh. Man la ka sngi ko Trai ngi nang ban ainguh ïa me. Bunsien ko Pa la shukor ïa ngi ha kaba u Soitan u wanrah ïa ka jingkhñium. Ngi khñium man la ka sngi, dei na ka daw ngi shah rem. Hynrei kane ka dei ka sngi kaba ngin jied beit ban ainguh. Namar ka don ka jingbha, ka don ka jingisynei ka jong me kaba ïai thymmai man la ka sngi. Ka don ka jingbha ka jingisynei ka jong me kaba bud ïa ka jingim jong ngi ko Trai. Bad kan bud ha kita kiba bud ka jingshaniah ka jong ki ha me, kiba ïeit ïa me, kiba ngeit ha me, kiba ap kyrmen ha me, kiba wad ïa me ko Trai. Pynlong ïa ngi ki nongwad Blei kiba shisha. Pynlong ïa ngi kita kiba wad ïa me da ka dohnud ka jong ngi baroh, kiba shaniah lut ha me ko Trai. Nga duwai ïa iwei pa iwei kiba sngap ïa ka ktien ka jong me. Pynsleh ïa ki kane ka sngi. Pynkup bor ïa ki kane ka sngi. Nang pynroi ïa kata ka jingngeit ka jong ki. Pynlong ïa ki ba kin ang ïa ka shyntur ba kin nang pynkhraw ïa me kane ka sngi ko Trai. A Blei, pynlong ïa ki ba kata ka dohnud jong ki kan ïaroh beit ïa me, kan pynkhraw beit ïa me, kan sngewnguh beit ïa ka jingisynei ka jong me kaba ïaineh bymjukut ko Trai Jisu Blei, ka jingisynei ka jong me kaba ïaineh junom. Bad ka jingisynei ka jong me kaba ïai thymmai man la ka step. Trai Jisu Blei, kyrkhu ïa iwei pa iwei kiba sngap ïa ka ktien ka jong me. Kane ka sngi ïalam ïa ki. Trai, me nang shna, me nang pynwandur ïa ka jinglong jingim jong ki ko Trai Jisu Blei. Me nang pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat. Me nang pynthymmai ïa ka dohnud. Me nang pynthymmai ïa ka jingmlien. Me nang pynthymmai ïa ko Trai Jisu Blei ïa ka jingpyrkhat ka jong ki, ïa ka jingleh ka jong ki ko Trai Jisu Blei. Ai ba ka jinglong ka jong me kan ïoh jaka ha ki ko Trai. Me nang rung ka jingim jong ki, me nang dap, me nang shlei ka jingim jong ki ko Trai Jisu Blei. Trai, me nang pynsleh ïa ki kane ka sngi ko Trai. Me nang rah ïa ki ko Trai sha ki kynjang kiba shajrong ko Trai Jisu Blei. Men ïalam ïa ka jingim jong ki ko Trai. Kano kano ka atiar pyrshah kaba u Soitan u wan ha ka jingim jong ki, long ba la pynpra, ba la pynkyllon noh da ka kyrteng U Jisu. Ka bor jingdum kaba ktah ïa ki la pynjot, la pynpra noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist da ka khyllipmat. Nga duwai ïa kiba pang kiba shitom, to men pynkhiah ïa ki kane ka sngi. To men knieh da ka kti jong ka jingpynkhiah ïa ka jaka kaba ki shitom. Long ba la weng noh ïa ka jingpang, long ba la pynkhiah ïa ka jaka kaba shitom. To long phi ba la pynkhiah ïa ka jingjngem snam ka jong U Jisu Khrist. Trai, nga ainguh ba me la pynkhiah ïa ki. Ba da ka jingjngem snam jong me la pynkhiah, la pynkhiah ïa ngi ko Trai. Ïarap ïa ngi ba ngin ngeit ha ka ktien ka jong me. Ïarap ïa ngi ba ngin shaniah ha me ko Trai Jisu Blei. Kyrkhu ïa ki Trai Jisu Blei kane ka sngi. Trai Jisu Blei, kynmaw ïa ka ïing ka sem ka jong ki ruh Blei. Kiba mad jingeh ka ïing ka sem jong ki, to nang tei ïa ka ïing. To nang pynim ïa ki, kiba mad ïa ka jingpynim. To ktah ïa ki khun ba kin kylla ba mut. Ktah ïa ki kurim ba kin kylla ba mut. Ktah ïa ki hynmen ki para, ki kmie ki kpa, ki dkhot ka ïing ka sem jong ki ba kin wan sha ka jingkylla ba mut Blei. Ai ba U Mynsiem Bakhuid un pynkynduh ïa ki kane ka sngi, un shna ïa ka jingim jong ki, un pynphai noh ïa ki sha U Jisu hi. Trai, men khlong noh ïa ka dohnud maw na ki, men ai ïa ki da ka dohnud kaba kynja mynsiem, ka dohnud kaba sliang Blei. Pyndap ïa ki da ka jingïeit Blei, pyndap ïa ki da ka jingstad ka jong me. Pyndap ïa ki ko Trai da ka jingaiei ka jong me kane ka sngi. Ai ïa ki ka jingaiei ba ki lah ban ïaroh ïa me, ban pynkhraw ïa me kane ka sngi. Wat ha ka por kaba kim sngewlah ko Trai, kin ïaroh beit ïa me ko Trai. Kyrkhu ïa ki kane ka sngi. Kyrkhu ïa ki khun ka jong ki. Kyrkhu ïa ka ïing ka jong ki kane ka sngi. Nga duwai men pyndap ïa ki da ka jingsuk da ka jingkmen ka jong me. Pyndap ïa ka ïing ka sem jong ki da ka jingsuk ka jingkmen. Khum ïa me ha ka ïing ba kan don beit ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut. Pynkhiah ïa ka jingmong, ka jingkthang ha ka dohnud ka jong ki ko Trai. Pynlong ïa ki ba kin lah ban pdiang iwei ïa iwei ko Trai. Ba kin lah ban poi sha ka jingsngewthuh jingmut shi ïing shi sem ko Trai Jisu Blei. Bat skhem ïa iwei pa iwei kane ka sngi. Sumar ïa ki kane ka sngi. Don ryngkat bad ki kane ka sngi. Ïalam ïa kine ki sngi ko Trai. Pynpoi ki sha kata ka jingithuh kaba shisha ïa me ko Trai. Plie ki khmat mynsiem kin ïohi ïa me. Plie ki shkor mynsiem kin ïohsngew ïa me ko Trai. Ai ba ka dohnud ka jong ki kan mad shuh shuh ïa me kine ki sngi ko Trai. Trai kyrkhu ïa ki kine ki sngi. Wei pa wei ko Trai. A Blei to men nang kyrkhu ïa ki, to men nang pynshlei ïa ki. To men nang ïalam, to men nang shna dur ïa ki. Ha kine ki sngi ko Trai. Nga aiti noh iwei pa iwei ki Blei ki jong me. Ha ka kyrteng u Jisu Khrist ba Nazareth nga duwai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi kine ki sngi. Ïa kine ki sngi ngin jied ban pynkhraw ïa U Blei kine ki sngi. Pynkhraw ïa ka jingbha, ka jingisynei ka jong U Blei. Shu ainguh beit ïa U Blei kine ki sngi. Phin ïohi ba U Trai un ïeng na jong phi, un ïaleh ka thma ka jong phi, bad phin mad ïa ka jingbha ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi ha kine ki sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.